Hakajing beteng biang kajing kenra work permit yaki nong bala barjala kathan nong thamai kakasi students union nong thamai circle haka khandai trigunai tung arja arpusau kalala ban penpai yeng no kumba shispa khandai puai ngot ki barjala ki batrai haki jaka bafer kathan Kani kajing kenra ka longkom ka kubor sa sarkar India ka basngap kuman halor kajing dawa pentrai kam ya ka line permit ban khanglat ya kajing wanrung kertlap ki barjala bat kumjo kajing pampentrai kam ka sarkar Meghalaya ya ka Meghalaya Residents Security and Safety Act arjar khanriu ka circle kala penpai kita ki barjala shaki jaka baki wan bat maham baki dei ban penbyang ya ki kot kisla lada ki wan trai sa ka jalla Ilawan ban checking ya borok ki caka ki badi ki construct hakani ka area ka chongka ki siu nang ma circle ni na kalang chongka ki siu nang ma circle ni lalap sibun ki barjala ki belawan ban 13 hakani ka caka ki bangi lalap hakani si bangi layu ban total kilong sispa khandai puengot te kini ki borok kilong ki ba na kalang sarkar kamsim khia bat kamsim dan kanu ka cing trekam kaban pentrekam mi kamat kaba ngi nakala kaseng ni dawa kum ka LP ban pentrekam no ya ka MRSSA henrai kasurkar hi menta kaya kuman nakapor henrai menta hi ngi nakala kaseng ngi bansing haban simti hi ban haban trei hi kakam bat amangin trei tang menta kasien henrai ngin nangyay podin nakapor bat kaseng hi kum ka chutrei kan kam chu song thaj nakapor ngin yai trei bat ngin yai don kan te ngai khuble phi baro kit khat ki blai don bentalang kan kisngi Habatien pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F hakajing som Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya